khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka HSPDP mynta ka sngi ka 2 tarik u Rymphang 2023 ka la pynbna ïa ka manifesto lane ki mat treikam kiba ka seng ka la buh ban pyntrei na ka bynta ka election MLA 2023. Na ka liang u Bah KP Pangniang haba ai jingkren, u la ong ba ka mat treikam kaba ka seng ka buh ha khmat duh ka dei ban bteng ïa ka jingdawa na ka bynta ban ïoh ïa ka Ri Khasi bad Jaiñtia kum ka jylla lajong. U la ong ruh ba ka seng kan ïai bteng ban pyrshah ïa ka jingwanrah ïa ka lynti rel hapoh ka jylla bad ban pyrshah ïa ka jingtyrwa ban tih ïa u marpoh khyndew uranium hapoh ka jylla. Ka seng hapoh ka mat treikam ka la buh ruh ïa ka thong ban pynbeit ïa ka jingïakajia pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam. Party mynta ka sngi hadien ba ngi la release ïa kine ki saw ngut ki candidate ba don burom jong ka party ka jong ngi. Ngi don sa kane kawei ka kam kaba kongsan tam eh, kaba kum ka party ngi la pynkhreh ïa ka manifesto jong ka party. Ïa kum ka dak ha kaba ngi sa pule bad ngi sa ïohi ki mat ki kam jong ka. Kyrpad ïa baroh ki candidates ba ngin buh shakhmat ïa pynbna paidbah ïa kane ka manifesto jong ka party HSPDP, kaba long ka mat treikam na ka bynta ka election jong ngi ka party sha kane ka election kaba ïakhun ha ka snem 2023. Bad halor kine ki mat treikam bad ki nongrim ba skhem ba ka party ka ju ïeng ngi la buh kynthup ha kane ka por kum ka dak jong ka jingplie bad ka jingpyllait ïa kane ka manifesto. Ngi pyni hangne ïa ki kot jong ngi bad ngi sa sam sha paidbah. Khublei shibun. Ka party HSPDP ka jong ngi ka la don hangne ïa ka bynta ban buh ryntih ïa ki mat treikam bad ki don ruh ki bynta kiba ngi la nang pynbha shuh shuh katkum ka jingdawa jong ka por. Ki katto katne tylli ki mat kiba kongsan eh kiba ka party ka jong ngi ka buh ha khmat jong ki paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew, ka jylla Meghalaya bad kham kyrpang ngam lah ban len ïa ka jaitbynriew Khasi Pnar hapoh ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ka dei kane kaba nyngkong eh, lada ka party kan wan ha ka bor, ngi kular ban wanrah ïa ka jingsynshar kaba khuid kaba suba, kaba lait na baroh ki kam bamsap bampong bad khlem da ñiew shiliang khmat ha ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar. Kaba ar, ka kam thung kam thung jam, ban don noh ka policy ïa ka ïoh kam ïoh jam kaba khlaiñ, kaba khuid, kaba suba, kaba ki khun samla jong ka ri shynrang bad kynthei kin ïoh hok ïa ki kam ki jam katkum ka kyrdan, katkum ka jinglah bad katkum ka jingtbit bad ka sap kaba ki don. Kaba lai, ka Khasi Jaiñtia State, ban ïai bteng ïa ka jingdawa ïa ka Khasi Jaiñtia State hapoh ka Article 371 jong ka riti synshar jong ka ri India. Kaba saw, ban pynbeit ïa u pud u sam, ka party ka ïeng skhem bad ïa ïada, ban ïada u pud u sam jong ka Ri Khasi Jaiñtia bad ban ïai dawa sha ka sorkar India lyngba ka sorkar jylla. Lane lada ngin don ha ka bor ba ngin shim ïa ka sienjam ban pynbeit noh ïa u pud u sam uba la neh mynta khlem lah ban pynbeit 50 tylli ki snem. Kaba san, ka Inner Line Permit, ban dawa na ka sorkar India ban pyntrei noh, pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit kumba la dep mynjur da ka ïing dorbar thaw-aiñ jong ka jylla Meghalaya. Ka ktien ka thylliej, ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam, ban pynithuh, ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi kumba ka ïing dorbar thaw-aiñ jong ka jylla Meghalaya ka la dep pass ha ka dorbar thaw-aiñ jong ka. Ka railway, ka party kam pdiang ïa ka jingwanrah ïa ka lynti rel khlem da don shuwa lane lypa ïa kita ki lad jingïada lane ki mechanism ki ban pyrkhing ïa ka jingwan kyrthep jong ki bar jylla. Uranium, kumba ka party ka ïa ïeng skhem ban pyrshah ïa ka jingthmu ka sorkar India ban tih uranium hapoh ka jylla, uba long ka jingma ïa ka koit ka khiah, ka jingim briew, ka jingthung ka jingtep, ki da um doh pynat. Ka dei ruh ngi ïeng kumba ngi la ju ïeng ruh sha katta. Ban ïada ïa ka jinglong trai ka khyndew ka shyiap, ka khlaw ka btap jong ka Ri Khasi Jaiñtia katkum ka riti dustur ba la ju don lypa. Yn thaw ïa ki kyndon ban pynbha shuh shuh ïa ki aiñ kiba ïadei bad ka thied khyndew Baroh kiwei dei ki aiñ khyndew kiban ïada bad kiban wanrah jingmyntoi ïa ki paidbah. Ngi donkam ruh ban pynneh pynsah ban ïada ïa ki law kyntang, ïa ki law kur, ïa ki mawnam, ïa ki law dong shnong bad kiwei kiwei. Ka dei kawei kaba kongsan eh kaba ngi don kum ka party kaba ïahap bad ka jingpynbha ïa ka District Council lyngba ka Sixth Schedule. Ba ka sorkar jylla kan don noh ïa ka bor ban thaw ïa ki policy kiba khlaiñ, ban tih ïa ki mar poh khyndew kum u dewïong, kum u mawshun, kum u shyiap bad kiwei kiwei, khlem da don kano kano ka jingïatyngkhuh bad ki aiñ khyndew jong ka sorkar India. Namar phi la tip ba kane ka ri ba ïeit jong ngi, ka khyndew ka shyiap ka dei ka hok nongkynti jong u paid lyngba jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia bad Garo. Te ngi don hangne ruh ban ong ba ka District Council, ka District Council, ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka District Council ha baroh ki liang katkum ka Sixth Schedule to the Constitution of India lyngba ka Article 224 clause 2. Ban pynïoh ïa ki fund kiba biang hapoh ka Article 271 clause 1 jong ka Constitution jong ka ri India. Ban nangta ban pynneh pynsah, peit bha kane kawei ka dei kaba ngi donkam eh ban leit sha ki paidbah. Ban pynneh pynsah, preserve, ban pynkhlaiñ, empower ïa ki bor synshar bishar, administration and judiciary, administration and judiciary. Bad ban pynkhlaiñ ruh ïa ka pla tyngka wat jong ki it ki hima kiba dei ki traditional head institution. Khyndiat kumba ong ïa kane, mynta ha kane ka election kaba don mynta, nga don ka jingsngew diaw khyndiat ka long ba ïa ka NOC, ka NOC katkum kane ka form Annexure C jong ka Election Commission of India, haba ngi shah ïa kano kano ka party, ïa kano kano ka jingïalang ka jong ngi, ngam shym ïohi shuh ïa ka kyrteng jong u headman lane jong u sordar shnong. Ka don hangne tang kum u head of the institution bad ïa u land owner. Te nga sngew ba kane ruh katkum ba kane ka manifesto kaba don bad ngi hangne ka long kam ïahap shuh. Namar ym shym la ithuh shuh mynta imat ïa ka kyrteng jong u sordar shnong, rangbah shnong, ki myntri, ki sordar, kiwei namar haba ngi leit ban permission ban pynlong ïa ki election kum ha West Khasi Hills jong ngi, ha ka jaka ban phah soi ïa uno uno u rangbah shnong khamtam ïa ki dorbar, ngi phah soi beit tang ïa u head of institution. Te la shu ithuh ïa ngi kum u head of institution, ym shuh ïa ka bor jong u sordar bad ka dorbar. Ban leh bad ban trei katkum kane ka manifesto jong ka party. Bad ngi la buh hangne bad ngi sa sam paidbah. Bad nga ngeit ba ki paidbah, ki paidbah na shnong ba ïeit jong nga na ka Ri Khasi bad Jaiñtia, khamtam ha kine ki jaka ba ngi don, kaba ngi don kine ki candidates bad kiwei kiwei ki jaka, kin ai ka jingkyrshan ïa ka party HSPDP katkum ka nongrim halor ki mat treikam jong ka. Bad ba kum ka party ngi ïeng ban shakri ïa ka jylla bad ban pan ruh ïa ka jingkyrshan jong phi ki paidbah nongjied jong ka Bri u Hynñiewtrep, ba ka HSPDP haduh mynta ki nongrim kiba bun hi ki long ki juh. Bad nang pynbha na ka bynta ban ai ka jingshakri, ban ai ka jingïada, bad ban ai ïa ka kam jong ka jingshakri kaba bha tam kum ka party kaba la don palat 55 tylli ki snem. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.